Set penhap ki sipai India ya kiling sunya pom ka Pakistan jur ka jingale hajamu Punjab par Rajasthan ki sipai sun jong ka India kila khanglat ya ka jinger thma jong ka Pakistan ha ka tem jong ki sipai rengkeu kabadon haja salmar ong ka khubor menta ka jing pahara ka jubor bha ha ka kat ling sun jong ka Srinagar kabadon hajamu bat Kashmir patlapan klan bha ya ka jingada dakiter ki batreka ma sun bneng lane ka air defense system namar ba ka don ka jingmu ban set daki drone shakakat lingsun jong ka Srinagar ka Pakistan kala set pratli ki namding shaki benta jong ka Satwari samba RS pura bat arnia hajamu bat Kashmir bat kitai kila syak set penhapno hakiter ya da jong ki sipai India kat hadu ba penmi akne ka kubor ka jinga set kadang jubor ba hasamba bat ki don artli ki drone Pakistan kibala set penhap hajan ka Jammu University ki air defense system jong ka India kala set penhap ya ka wei ka lingsun yapom jong ka Pakistan ka F khatnriu bat sa artli ki JF khatnyo bat ka jinga set kadang jurbha menta hajamu Punjab bat haki benta jong ka Rajasthan.